kuble sibun ni phi ki parlok hakane ko video ngan batai lengkot ni phi sepang ka balan dior kadek awat ka bakrpang bat lai hau player u bakrpang ya kana ka awat la ai si sin sisnem bat la shimru hakilai tali ki kendon ka banangkong ki jingle kai shimet ka jinglong ka barai bat ka bapen sngutanat ka ba ar ki jingle kai bat ka jingjop jong ka kanhun ka balai ka jingle kai da ka buram ka jinglong ka bajanai bat ka jingle kai ka babha kata kamut kishim kat kum ka jingle kai bha jong player ha ka shi ayom bat kat kum ka jinglong jingman jong u bat kat kum ka jingjop jong ka kenhon bat ya kana ka balan dor la ai menen menmit bat nakaliang jong ka kenhon ka Real Madrid ka klem lek persen ha kana ka awat namar bakatip ba Vinicius Junior unam job ya kane hanrei ki babon na kinong Christian ki khmi lenti bha ba Vinicius Junior un job ya kane ka balan dor namar ba udon ha ka jingle kai bha ha kane ka ayom ka balade hanrei wat ha ka jingle kai ka babha jong uru la job da Rodri ha oj Rodri udon ya ka chan hanrei ka babon hi ka chan ka dei ka jong Vinicius Junior ne phis ngau kum no parlok say comment ha comment box bat nakaliang jong Vinicius Junior ula ang bon le khampha sipeu sha ya kane la da kimpat ready bat ya ka youngest Copa Trophy la job daw Lamine Yamal kata kamot ki player ke bedang khna kat ba ya goal scorer la job daw Harry Kane bat Kylian Mbappe Henry Mbappe uklem present ha kana ka ceremony bat ya ka manager of the year la job daw Carlo Ancelotti ubade ukushi jong ka Real Madrid kat ba ya ka Yachin Trophy la job daw Emiliano Martinez bat ya ka men club of the year la job da ka Real Madrid bat ya ka Ballon d'Or jong ki kenthai pan la job da ka Aitena Bon Mati de perlong tangki ni hi kendiat kuble shibon ni phi sngo bhaban subscribe like but share